Balei ki phloship ki ong amen amen jingiaseng pi juyok snow ban ngi juyok snow ba ki ong gumta jingiaseng haba yelap unong yelap haba ki snow bang haba ki snow day ki ong amen haba don ba duai haba ki snow day ki ong amen haba don ba aingo haba don ba aingo ba ki snow ba kadai shak banlong gumta ki ong amen balei kalong to kat ba mengipat haye mane jing seng he jingi ngi ong ba kamlong ban ong gumta kamlong ban mlong ban halla balei mlong ban katu kalong ke kabom irenti kabom de bej bha kabom shongkun kadai ke jing shongshit bej ngin pulei ye ka shiti ban kong jong pol chen ong koring long ba khat saw ga khot ka ba khan rio haba pi aingo ho blei tang ha ka man sem da kumno riu paj ba uba shimbanta ka jingiaseng ulaban ong amen hagata ka jingduai aingo jopi kimdon lenti ban sngotho ye ke ka pa pikren kumure yu kumur kumne upolo ong haba pi duai ha ki wei pat ki thele ani pa pi duai ki thele pa pher haba pi duai haba pikren thele phimbatai umron masngotho pikren ayu te namar ba ladam don masngotho upai ba umnang ban ong amen namar masngotho hapi shisha de piduai bha tang ba uba pli upai ba upai ba uba don ha jingseng kamen toyu masngotho sotha te umnang ban ong amen kemur kumne ha ka jingseng jong Paul kalong kumne ha ka jingseng jong Apostle Paul kalong kumne maki kilong seng kumne pagat khot ba khan ru kong nong ka jumur ka konteks ka degani haba pidwa de man sem ma pidwa de man sem de pida aingo shisha yo blai tang ba marwai de pida aingo shisha yo blai tang bo pai ba umnang bani ong amen na mar so tho so tha pi ong na mar ba pi aingo da ka man sem pi aingo haka ek pi aingo daga jing duai thele kabamon ka jing duai thele ubriu la ban kerku ubriu la ban aingo yu blai daga jing duai thele to ong tamba kam tre kampat sho basngap utobo shong jing seng so tho so tha ba pli na mar ba kam de ga khtin ka bo usngo tho kam de ga khtin ka bagi paj ba ke sngo tho te kam kimnang bani ong amen kamut kum ne jing seng jo Apostle Paul ki ong amen na jing seng te la dang mi ong amen ha jing seng jingi tongin om ben ye ki phloship tongin om ben ye ki tongin om kno tong la dang im kwa ro tongin om ro re tongin om kno yo ba on shempan ban yengi ki ba persha ye khtin blai ka bhabengin sngap jar ka bhabengin am kno ka bhabengin am krene e la da ki ong amen haba yelap la da ki prta da surba jam hallelujah praise the lord nginom ong e la da ngim ya ong ka bhabengin sngap jar ba yo on shempan ban yengi ki ba bakla kulai shibon in kendo we par po